Kapatisi TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Uyujin Yangti, Uttarakhand Thrills Fun Park, Badan Hamaulen Maukhan Riboy District, Ulawan Ban Penshai Patba, 5 Kilat Patai Kubor, Hashilong Press Club, Hagas Gining Kong Jongatayo, Kakat Pradrik Unailar, Arajar Prosan, Haloka Junit Rung Jubo Jung Wibru, but bring em bersit inong tray, Tanakadaw Bakapak, Lahaban Kang no Shua Kapor Balabo. Uba Nyang Tiuloong, Bakumunong Sengkam Bashimet, Uyile Kat Balaban Boat Renti Kat Kumi Kendon Balabo Sorkar, Kum Takajing Kang no Hashua Jongkapor, Long Namar Bakakat Sandrik Unailar, Kedigas Kinet Lu Jongkari, Kum Tabun Kipatba, Kelehir Benlek Kemen Hangte Hapakru. Uba Nyang Tiulok Kenok Ru, Boonu Ubru Lak Kendare Ka Kamera Belum Pista, Baru Leberngem, Boon Sepentip Chu Chief Minister Namar Bui Thup Bahaya U. Halogan Gajing Outdoor Kebarem Shabapalan, Hagan Kapak, Uba Nyang Tiuloong, Bakam Long Kabashisha, Namar Kedor Balabo, Kelong Kabajambaha. Kani Shipang ka subject ka ba yadai ba khatsan tarik ba one way ba itu ba basyai marbaniang ba lapan mi haki social media lembagi YouTube ba ki gini ki kot kubor ba kajing khang jong thrill park an pensyai pi lor kita baro kajing khang kloy na jong thrill park kajing bodor jong thrill park bat ru kum chimenta kajing wan thombor new brio bat ngi ru kum ki bat chipang ru jong ki ka social responsibility jong ki media ru ban highlight di news tinga komuni we na kinong sengkam na jong ko ban pensyai pi ba kalami han news balengi khang kloy ha khatsan tarik August hapo thrill park kuman chipentip pi ka thrill park adon road surong baro filai tim bat ka khatsan tarik ibon ma kinong wan kinong len tingi kum kinong penyai kinong pen le ya ka management hang tu ngin hape ya jingbun beriau ka capacity carrying load capacity ngin hape tingin ban si ba lai shiteng sauduna ngin hap khang no namar ba na gidaw ba kalai tu kala ndon shu generator rulas new baru kibriu kila long over hado ngimna chu long overcrowded ngimna chu ban control ya ki telanya kata ru ngipet ru ya ka jing ki machine ki bla thut ngim ta ngimna man chu tang ka pisa ba finderung support film yo man ya kai tingin hapet na dong shedong ru social surok ngin ha maintain ya ka haburom ya ka surok pai bar gonum double parking kandan bitang single ndala palat ngin hab ban khang tikum nu ngin ai notification lupa ya kata ka jingtep pitep hiu ndawan slap num dan brio pitep hinda thau ban bon brio lan duna refinum te bitaki tingi ngi hapet kum imla ban bu notice kum ya kata ke in hap rai ndala bon pa brio ndala sni ki machine modor fi kum ni wa klemya rung shapo ula da berngem besit la khunyum lupa ndayo rung li shapo ba klem long ki machine ni kan jayu te ban lain ni kita baro ngibo ya kata kendon bangin hap control you crowd ka government ngi kala notification ba please kinunu public spot tourism spot maintain ya kan carrying capacity jong fi pimla ban ong kadang yo ka pisa pi thap nsami ki jing klumar ki jing bam hun ki reviews ki jing kan tho ki jing ya sho ki jing bam biang ki toilet ka jing jabo jaka ka jing bam yo le kai hun chustio tang ka pisa tingin hapet ngin hapat kata ko rang li ngi maintain ya kata protocol ba bu ka Ministry of Tourism 2003 ka tourism kala notification ba maintain ladangi do nong ka sayra ka tourism ka da pensyai unta dinata ka daw pensyuan ba finong te ba balay bakhang balay klam ICT shapi PPDU bangin ICT shapi bang tip ba ola bun bri ba so ba yu de pisngo duna kata wan kren ngan ai wai ngin ai ka bai petrol ngan ai compensation ru hadu kata ngila klo dang ba finchukun thok to kam de kam ka ba ka de safety issues na bun bri palan mo ip kadang ka risk ha nala imat chu uno bajingi uno balangam uno nadong sedong safety issues ngin hape ai kata baki machine gini ai ben kuma sa sisian ngalaban biang ka traffic shabar ngin ban maintain yo always ngi yo nong shu ban yang kali yang tur ngin haburom ya surok pajwa ru te kita ke daw bangi khang balengi khang kloy na bangi maintain ya ka carrying capacity jongi na mar ki bri kni yo ki bla shim ticket chwa kni yo la kai hun dikata ka daw ban kong ngimla ban ai notice ba ai mentas ngi la khang na mar ba
labun beri ngim lah ngin pe hapo na ngin le publicity syaba na kata kam ti kumni ba bawan ban chuan thau kam ta kam la ban long aka ban tambung bon long pe ki views ke ni video jong u ti kata ban kong tawa ar na tawian ha tu ahmad jong ka bot ka batho sign board la syai kedar ba kini digi rates jong ka aspa tingka ki bahe ba chispa prapo tingka ki bered uniu beriu pat ong ba aspa tingka tang man syong ka train ru dia la shupin dap de ki jing khnyum de ki jing bitar de ka jing ban pen tho beria ba ban chule tang ka tu around ka train ru adi aspa tingka tangan pensyai piang ni menta benkong yang isdang ni tiga kam arfulais nem shwa man shwa da ka welding machine bang shimram no men asna gitu kali arfulais nem man shwa tiak patiak hadu kan ni ngim judo customer nam le ngibo nominal rate ki brio ki baduk ki basuk ki brio ki bamla kot bor kin yo rate bling ambu da premium ticket kin wan tang ki brio ki bala yang bombay nyaw spa ting kamo kum ga dreamland plus spa ting kamo kum ga okulan ngisdang ni spa pro ting ka tiket jungi beningkong dum chwa de sau po ting kam bai dum de menta ka de spa pra po ki badet aspa ka baheng an pensyai ka bot ka dan utu ba ipi uka uyalam lenti bakla da ka ba uka ban pin bot nami ka jaka jongi ya ka bala trai shitom arfula ken thup snem ipa bat ngang lai trai shitom dak nadu na giat shadu sijain wil nga welding hi ngasna hi berkhot na rong shadong ti film na ban chuan ban chu tuklar ke iba de ban le ba fi thu lut kita min star i to haka spa pro tengka spa pro tengka khna no pingi kini jing la kai but aspa tengka kini jing la kai nga tho ngi kabur kadan bistei utu bar la i tang bo ngap haka aspa tengka kini ya ka giant wheel ngabu dor tang lai pho tengka ka giant wheel tang ta ya ka kini swimming pila ju snow ba swimming si sei lai pho tengka nga sai film yo kidan ki jaka arspa shen ngi kenta ngi ka swimming arpho tengka la kan thum ki water slide ki baram gitu ka bai water slide ka tungi wara nadu shap bar ka turu arpho tengka ngi shim bai water slide Columbia swing ka tu ka electric swing ki lak sa gini ki tiar ka dor ni ki tiar ka electric swing ngi shim tang arpho tengka ka zap train idan train khulung hapo ngi shim tang arpho tengka family train ka tu ba ya chidrong bo ong nu bang ngi shim arspa around ka dei tang arpho tengka lada kenya kan tiket trampolin ka tu ka bai kenti khana ka shong tang shipo tengka ke air bouncer ka bai kenti yang ki khana da ka balloon ngi shim lai po tengka kitu bat ki ba free game ki de football kitu ki ball hapo ki swings and slide clem shim pisa gitu ru ka basketball ka buska wong shabar ka tur clem shim pisa ka rock climbing rum shim pisa parking shipo ru free toilet ru free nalor kan ni ka sis free nalor kan ni modor fi kat sis prapo tengka i khna nalor kini ki game ki shong dor ka bahe do lai pho tengka ka de swimming tang swimming lai pho ne ki shong bet lai pho ala jain wi lai pho ar pho shi pho tengka pina kan thup ini games ki dan shi pho khat ar na khalai tli ha ka dor sis prapo tengka ki khna aspa ki ba rang ba nang nalor kata ni na ka sis pa prapo ngi ai ar pho tengka sha ka sarkar ni yo stang sis pa an ro pho tengka ya ki bahe na ka arspa tengka ngi yo stang sispa prapo ngi ayat ya ka sarkar na benta ka contribution ya ka kum ka tax ngi ay ka jing PPT bi ta ka GST ngi ay ngi sio tax ki tax pa per arpo persen ko mo dor fi na ka sispa prapo ngi yo stang sispa sau pu ar tengka mo dor fi ka sispa sau pu ar tengka khat lai tli ki game ka jingi baro sisngi yaki kena yaki bahe ka jingi baro sisngi ngim judan time limit khat lai tili ki game na ki bahe ngi yo stang shi span ru ar tengka na mapla motor baro sisngi hatom dei ka pak jingi baduk ki bakan thop yang aram ki klem tip uniu breu usialam lenti bakla hi da ka ba pen bishni belai ketika jakai mat ka yo customer bai belai ngachu manganai pen paunam no ila dia na nganai pen thut no tika yalam som ha pa ba wan nge uni bre wan da lagi khamat ngan dan bi ang tai nadu badang ret hadu la temen hingan dan bi ang tai an jubab bi yaki jingdan kam jong phi ngam num kan tho nganum advertise lam na film i ba thrill fun park advertise hey lam le hapo signboard hapo kumi boleh ki company kita stiker hapo kali kita stiker hapo road rock ki bu ki kon ki ayu traffic police balai
ngim kwa yo ngim la ngim jukula ki brio kinda wan shate ba kani kamlong mas wat sawi ai ngim jukula ki brio sisen ba fi advertise fila kular ba kalalong 100% ready na ngim jinglong brio hi ba jinglong jing machine kam julong kumta dalla fila trikam pin subsu da ngam ngim ju advertise ta media film na kalian jungi film ju advertisement mangi tip sisen ba advertisement kadiban biang na dong shadong hadu kalai anya thu ipingi hadu kalai mitangi dang random generator wan random generator sisngi kade lai hajar tengka kawai pniang ti hadu mentang oi pi ngempat yo hingat latri katasne man thiet chukran kain nya personal kata kali warem ru dang thiet akali second hand ya ladiro ke ibang ayo ngap penbiang te ko pai ba penbiang tiak na benta je ban bit penbiang ketika jaka ban sultanat ibrio bawan yeng uni ubrio udai kutang ba banshan marbani yang 4 jutip yu tang babon ibrio kila atip nomor udai social worker ki ong tang ngam ju involved tan ki kam yu sakam datip tang ki kutang banshan marbani yang kan dikata ngatrai kadon gadis playboard ang tay mga request ki media ke ibang kren ng tap hiwan chate kan even dapat hani ibrio kita khar wan dia dia ngaki ko mo melap an kunya mai free ni ka train pelung ngam tip kat kini gisnam ngi im ngong ngi wan ka yeng ka ba leret na ka yeng ka ba mu syong ngom waduk than na ka yeng ka ba mari like metric hap train no middle class mo ngim nang hiban overcharge ki brio mangi sotu jing tan kam ki brio model phi hakashi span ro phau khat ar khat lai tili ki game ti ko hai ken ram chuan pin thok bria kumta ti sawat phi ka ranga tinga sngo kumta ka de jing bishni lani ka jing sngo banga la de wei na ki brio bang pau nam hastet ngala bande be chi ai namara kuman chi thu epi ta kan ni kumangan chi thu epi one ton kena sebentar jong udah fidan jingkli ni ka kini ki rates sakili shusho ki shong datang lai phau na ar hot ka ne bele ngim ai pat ba atang man jingi mo ai lai phau tinga kamla long hom tan namar ba saklu mar utu ba un paisa tei utu lai la ka shi ko tu ni ai ka paket chiki udan wi ba warning sing beli film buat ka premium tiket bangim dan kam siu shu ngin dali anta ba bli hidup sup la do man rum tingtang ibu sispa prako nalor katangi dan la responsibility komo opinion na kayeng kumde ki yeng wala bit la biang ya ka society ro ke ibang ila ya ka society ngim ju bentep idon ki ba pang cancer idon ki ba mensau idon ki ba euro katangi ya rap ki leilong ni thok breu ta kalong biet yang ya kitu ki breu ai lari yang euro kinong ai kita ngim ko pen pau re fin chuan wan ong bang kamlong ni phi hap nya intur kam dei kan de so ko wei ba yunu bang on te balai phi wan ban pin tiang yi kinong trei on oi phi wan kum to balai la khang ni la ba tai ba la khang along overcrowded how channel nyau trap hin i ba itu ikong ila shu pet ula shu be na dien ikong wadi tiket tingi ngim dan kata kapasi bangin bu kinong trei ki bla long train ki bla lan ai tu lap khatsan ar pojar ni bu ki locals na kinabit da temru ni Aisha namar balai gidi para hasi para jat ni train ni ki te filmla ba jat ba kim nang phareng la ni jat ba kim dan ta reasoning ability ba kim dan ta kamanya pinchube na din fin le to sapai au channel jongga ti ka eka to neutram ushuan om balai ba khang pha ikitrai namar trespasses u clamoring la di utiet eka jingkhang to ka jingkhang bo mot ban rong kadai confidential room ba long se ba fin rung hajaka ba di tiket ba bo bisa tiet mang pa man rung bai hadu di kong yong em ngami no sabar ya urung sapo long se ban le kumta ti imi no sabar ti yong sobha se ba wat ring video ngang ale ran janmit yam yong am tre shong shu antai namar ba ngale ran ring video ki brio ngalami apo youtube tengong wat kuslai ngin sa ya keren pang ni ka pang moro te long se ba fin chule ring video ba kwa burom ni brio bangang ada utau brio ber film ai ngai thu uta ngan ring de video ip pinda kwa jing iet na ki brio em bu to kamera jong feature road bu to video jong feature road kran ki dak wajam kin cooperative re what snow he what snow meng je video tau social worker ba fin one ba fin ida kat mobile bangi thu uta so away ngan tho chief minister ba one ba we thu chief minister udan bor ban khang ni ka pang hato
beliau rakyat kerteng jong honorable chief minister jong state Konrad Sangma dan bang bahkan ka address kan lech Konrad Sangma why this so called social worker Ban Shai Marbanyang take your name and take your name threatening my employee and myself for the closure of my park kata fiam nu tangan sara ya kan niru support UCM but udon hok yu ong ba ngan takwa ban khang ni ka park nganum thok ma ngadang sakhiru kan sa backfire yang shu lada ngakwa ban khang ni ka park ngai thu yu prime minister hadu chief minister berbon ke minister film tip ngade we long se ba fin wan si jaka beri ba fin amta ba pli itu ikong la kenyu ba pli la shuri la dehi manum ai jawab shu la dehi manum iPhone number shu ada yang menum pak kenduk su itrai ngato singi rebun beri batu ngatang snah generator dan lay entertain so ita ginong tong video syai ngan HP itu ki beri basya po ban ai service ki ladu lain film long ai man le ong to Hoi kan ngadang perkhat ya kata nomor ngomong spingi ngim de ki beri be tu minister ngim de ki beri be tu hai man chung ai pe ni beri la le kom ta ngo ba ang ngi dei ki brio ki be im nang ki brio ki balong ki ong ki middle class ngim dei thu minister halu kan is ngir an ong pingiran ngiran wel ngidan kalai taman thang kan ran ki game ki le jenester man ngimi thu itu heng itu han ngin yo tau transformer halu mentah to nang tapal ye katu ba takapa ngin sale ngin sa bi jingmo chut na ki bahiyeng hasem ti bangin le kumnu ni brio pan hab tau fidan hok si ban wan kerdari ka jingkhang cakabu pisah ban penting mi sabar dan hok si ban lek ta tenang tapat ka phila penduk ya ka privacy phila penting ya privacy jom kitu ginong trai du hadu gila kenyo ban lawan pri balong fi dawan lu buri bom ya so thu kran du de kita kharang dang ba kim so thu para senam bali pila kum ni kan ni hang te kan itu fi wat la ubri banasya lanya tang para khasing yang buat trai arpulais nem umdan we ubri mana sabar wan trai ngaya sya bet ngaya hikai ong pinami nang ni pin long bre ngai kai welding ngai tai plumbing ngai tai electrician yaki bakin long train ngai ki train ni lai sausan sinem pinal ami pin long bre kadika training ground lo uni ubri uswan na ba utip ayu kita baro fi yakini baro tip usmut de tau social influencer ban bon light ban nong pet claim tip yaka mati yaka jingtai stom beri bat ke bangile nak benta jong kinong trai jiki locals hadu menta kedukan Chinese restaurant ngi chat ikong de hang tai tangman sukadang ki beri menta balong fancy ong kong chat pi sipau item la biang ngim la ban I fancy food pi wan shishlong tangman la yap tangan ki beri ngi piang ngim bu beri na we 100% ki di khasi sudah kinong trai hang tai ta himdan bor ban wan thambor ba fin oma fin khang ti ka pa da fi snogum ta bersama fi ti khatsan ngot kinong trai ka jingkiu dor jang kamar bam kamar di kabai dawai kabai kali fi wan ban thambor ban pi jing start jang pi bala kiu ka bai jingle kai katu di ka kam so ba ba da tip ya kata fi wan tang nala don pisah da fi kam di ka kam fi hap thiet man ka singi u kha wi hap thiet man singi da kum ta ngaru ngakulai ban support fi kadi ki kam so ba pli kidan kibri ki wan tang sisen nam ki pelang tu pisa ki ga jingkemen kidan kibri wat ki bala ki wan kapor andre da pisngola rung da pisngola nai rung re wat shimi ka kum ki kadika basic necessity ba fin hap kot fi ta ka price da pi penya ma pila ban kerap senan kan ga riet bang ainga tikani ga dik khubor fi kum taru ti katu ga jingkentang jong ga jingkhang lu ba isni ha ba pila spen sa priang mai ni khubor keleng tigala khata ru ya ka jingwan kibri shite tinga ngin sale ke badan kam ti kidan la kajong gawe gatiar ngi dan la kajong gi jatiar kitiar juni ba mo ngi fi uduk suk dang la ban afford katrin ngasnahi nganda thiet ke tu katrin kala apoi kan lum to khat phrala berkamian tu halum ngapa ngathiet ka jeep second hand ngasna tang sipo arlang la dang khanang ba ngala ban ai tai arko tengka kidan gi ba ngasna nang fi ngamdan ta kaseng ba heru kaya hamat ka lain ba ngan pendret idoru ngadang la nomor ba kidi ka capital bangadang
Kabar ngasih senahi, buat kita ngasih senahi. Jika dah jengki cete de nyok spa, drill spa, jengi te kumtahi, aspa. Mendai tang kini game ni langsung pun syuk. Game kita apa kita ki, final lah lek kai, dah lah naik lek kai kan. Mendai bandung sepap banyak kat asli ki game, dah fisngau ban hun, pila mah yang aku lek kai bar khat, hang ni rusim pisah, hang tu rusim pisah. Kata kasyong kapasiti jom pi kan. Mentah final saya pira, saya jatuh tengkang final. Ngaku akhir bar khat ndap saya ke pisah, kamu ndap em. Itu saya ajar pada pisau tu kapasiti jom pitiet tang wafi dan kam kan. Tinggi ngibu kumtangi, nalor ketu ngibu saki video games kini kita. Payah please bejar final akai video games saya final lagi final kena saya ajar khasan spark lalu cipang. Ndai balai tangan nunggu thok. Ndai balai ngi ketu pat ngi kador jengi pat tang si spark aspa. Iwe game te. Kalau saya wei saya final tang spark ki khasing ki lek bahasa de po Guwahati mo. Ang tu wei khulung pulut si ajar khasan spark ajar. Ni para khasing ya beli company hab manage baka safety hab ki maintenance hab ka jing sha kan tho te balai fi lek untuk kalong ke ka ba sngau phla ba sngau si kan ba ini buri ba thore re pa ran ki la juwan teng la ngam thrai fi la juwan teng the one to la itu ang sai bula ada tip usi batai lam ler mau dap ka jing dom tim le namar kum no ngin bani badan ki ba jing sngau si te ba ha bangi control em yu krau ngingim dan option ma government kalau please maintain carrying capacity ngadadan hani kata notification tu tang mengkau pan peni di pila talk di syai beriu pa khamtam nong san hima rupang pakitu ki nyautrap channel ban ngamong pihak counter act ya ka ni bapa ni beriu piap kran ba ngingi simbet ka dei tang kan news item bapa ki beriu henrei ngindalap ya ka jing shisha pat pitho ing to ka ifilap jing shisha bat kadai iba songsi bakam dei kumba kalong kumta tinga welcome ipi ba finwan chetril pap an pe ita ki dor ki ret timur anda kai pi ngaran ada very nominal price ipi tikim la ki bri bana bar pat pi ni non ipi hadu kat ni islam ngam jupen i nong trai ru bat ngam jupen i ki paj ba ru bangal di tau trai finwan te ngalong kum nong belang ngalong kum nong mekanik ngalong kum caretaker tengah sultanat ban im kumtang de filmla ban ong ba ngakerpat iko soka ban khangdam sundan unong yalam social work yu fita ngathai dang le social work mangathai yu ar pholai phomut ibri ngai kam hangte bat kinong bela bat la jai ki nga ket khli manga yeng sem jang ki te bat kitu ki jinge ram chini shtai phile social work i ma phi bat ka training ka de ka training institute ye ki sin rang hangte ba finda mi wat raisa ani finlong brio Istri smart kita de ki kentian mang kwa ban ong shinu bri bat ya ki pajba ki ba ya comment so ya comment nah tu ya kini ki ibaro ti media ro ai ya ki report ki badai mde ki ba shulong tang siteng shiliang maka ksa ya ka kam ki jam de ta ngaro pat para khasi ki ba seng kam na jong